Ka jingruai balak ruai kerpang na ka benta ka jaj benreu bat ru ka balak thok bat larwai kerpang ya ka jinja ha icha mati ha ka baide bat ka jinja sha peniap jong weud khot na ka sengkhasi students union uba lurshai hinyota ladep ban ringdur bat lakre ban penbit penbiang ya ki kam ki bedang sa ha po studio ya kene ka jingruai la thok bat larwai da weu rang ba nong ruai na ka shnong pathar khma hari boh district ubala tip kum uba sin talis sengkli Kublai yupi baro ngadai Sentali Sankli ngasyo ngasa hapatrakma di Boy District. Aman bajuat pidan mensakrila ya kene ka jingruai lakmi lenti ba on yo ban penlait no shen kum uwai na ki nong ruai ki boglai ula ai kasap ya nga habang sngam ya ka jingjia ka balajia ya we na ki dikhat jong ka jaj benreu bolong we na ki dikhat jong ka seng samla ke asu ka balajia ha ka ar khupra tarik jong ubnai Februari jong snem hajar kat kendai kala khata sisai ka mensim ke jonga ka bala penlong yang ban puson bat perkhat ya kane ka jingjia ka bakhampe ka jingjia ka bakhampla ka bakta ya ka jinsneu jung bagun balang hapo kabri uhnyo tre amar ngalong we na kikun jong kabri uhnyo tre habang yo sneu kum kane ka jingjia ba unong we uwan ban yuroi bat ban thombo ya ka jingim jong traishna kala khata ya ka jinsneu ka jonga bat habang perkhat puson bahasa pangkane kala penlong yang ban snai kene ke dirwan kum ka jing kan mau I ya une samla bala IT la ka jong ka jing em na ka banta karni bat ka cha jing kum ta ngasim ya karai bangan ruai ban pensa kan mau na ka banta une samla haba yo ban ya kren bot ba sin talis sengkli ula ong ba ka jingsha ban ben ya ki trai muluk ka jur bah na ki briu ki bana bar jela kamansim jong u kumu briu bo it ila ka jaj ka kenja lengba ka ne ka jirwai ka ba ula thok kerpang ula kentu ya ka jaj benriu baro ka wai ban it ban yada ila kari ban suk ban biang ki pateng ki bahadin ngadon ardili ki ai ki ba khia ki ba shan ha kamansim jong ka bala khata jur yang ka bala penlong yang ban snai ka jir ya ka ne ka jirwa kalong ka wai kalong bangan pensa jingkan mau ya uniu samla bala IT ila ka jong ka jing em haki pateng banwai bakin tip bau parado uparasnam jongi ulayap haka kiti jong kinong wai haba udon ka jingtmu banle ka babha nam ta ka jai benre ka poin ka ba ka bangadon na ka banta une samla kalong balang ba ka ni ka jingruai ngasngeu ban ai mensim ya ki khun samla hapo ka bri uhnyo tre bakin treasure hem na ka banta ka bha ka menyan jong karibat kejai benre bakin nang yai beten benre na kamta ka jingha jong ki khun samla ka jingha jo kejai benre hi baro ka wai apo ka bri dunia